shisien pat nga pdiang sngewbha ban ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit ïa ki jong nga, kiba long ki nongsupport, ki nongkyrshan bad ba ïa une u channel jong ngi. Te ha kane ka por baroh khyllipmat kaba mynta ïa ngin ïa bteng sa shisien pat ïa kane ka jingïathuh khana shaphang ka Nabon Sawian. Hadien ba ka Nabon Sawian ka la ïoh lad ban phet rieh na ka jingshah set shlung na ka kur Dkhar, ka kmie jong ka Nabon, ka Kong Tngen Dkhar, ka la leit ban ïakynduh ïa i Mem Lewis lem bad ba ka jingïam jingpangnud kaba jur bad ba ka da rah de bad ki soh bad ka jingdeng ksiar bad rupa ryngkat da ki ktien khroh, ktien pan map ba ka Nabon Sawian kan wan phai noh sha la ïing bad ba kan ai lut ha ka ïa ka ksiar ka rupa bad ïa ka jingdon jingem jong ka baroh. Ba la ong ba ka la pan map na ka Nabon ïa kita ki jingbakla kren lane kita ki jingleh kiba la pynsngewsih ïa ka, hynrei ban ïa map bad ban ïa klet noh ïa kiei kiei baroh kiba la dep bad ba kin ïa sdang noh da ka jingim kaba thymmai. Kumta la ong ba hadien kumba ar taïew ei ei ba ka Nabon kam kohnguh ne kam pdiang ïa ka jingwan khroh jong ka kmie, ka Tngen ka la wan biang sha ïing mission bad ka la wan da ka mynsiem kaba dom bad kaba bitar. Ka la kren da ki ktien sniew ktien smeh bad ka la byrngem byrsiet ba kan pynhiar kput ïa i Mem Lewis. Nalor kata ka la wan lam bun bah u paidlang ban wan ker sawdong ïa ka ïing mission ryngkat bad ba ka jingbyrngem ïa ki missionary. Bad la ong ba kane ka jingleh jong ka Kong Tngen Dkhar ka la pynsuhjer lane ka la pynsheptieng ïa ki missionary haduh katta katta. Bad u Bossing Syiem ka Hima Sohra haba u la tip ïa kata kaei kaei baroh kaba la jia, la ong ba u la leit hiar marmar sha ïing mission bad u la lap da lade hi ba ka Kong Tngen bad ki nongbud jong ka ki la thmu ban thombor ïa ki missionary. U Syiem haba u la ïohi ïa kane u la ïarap ban pynjem bad ban khroh da ka sur kren kaba jai jai bad ba u da kular ban ïarap ban pynbeit ïa kiei kiei baroh. Kumta ka Tngen Dkhar bad ki paidbah ki la kynran dien noh. Hadien katto katne por u Syiem u la leit ban ïakren ïa ka Tngen Dkhar, hynrei ka Tngen kam pdiang satia ïa ka jingong jong u Syiem bad u Syiem ruh um lah ban pynïasuk ïa ka Tngen bad ïa ka Nabon ha ka jingïadei shi ïing shi sem ne shi kmie shi khun. Namar ba ka jingleh jong ka Kong Tngen ka la long palat ïa ka Nabon ka khun. Ka Tngen ka dang ïai pyneh bad ba ka dang ïai byrngem bad ba ka Nabon ruh kam pdiang ban leit noh sha ïing ïoh ba kan shah pynïap. Ha kane ka jingjia la ong ba wat u Syiem ruh u la shem jingeh shikatdei eh namar ba um lah ban pynïasngewthuh lane ban pynïasuk ïa kine ki arliang. Ha kane ka jingjia u Syiem u la ïohi markhmat ba ka Tngen ka dei ka briew kaba la khie lamwir ne kaba la kylla khleh bieit bad ba ka da kren pyrshah ïa u Syiem da ki ktien ki bym sngewtynnat. Ka Tngen ka da pyrta shla bad ka da ong, "A U Blei, aïu uba ka khun jong nga ka la shem? Balei ki blei jong nga kim lah ban jop ïa u? Uei uta U Blei jong ka Nabon? Ngam lah ban sngewthuh bad ngam pat ju ïohi koit kum kane." Kumta la ong ba u Syiem jong ka Hima Sohra ruh u la pynkut ba kata ka kam kan long kumba ka long, ym dei mano mano ruh ban pynthut lane ban pynwit ïano ïano ruh. Bad lada mano mano ba thaw jingkulmar, u Syiem um banse ban leh katba shong ka aiñ. Kumta ka kam ka la shu kut noh kumto, ha kaba ka Kong Tngen Dkhar ruh ka la shu sngap jar noh bad ba ka Nabon Sawian ruh ka la shong suk bad im suk bad ki missionary ha ka ïing mission. Nangta la ong ba hadien kumba hynriew lane hynñiew taïew ei ei, naduh ba ka jingbym ïasngewthuh jingmut shuh hapdeng ka kmie ka Kong Tngen Dkhar bad ka khun ka Nabon Sawian, la ong ba ka la long jai jai bad ym don ei ei shuh ka jingïakren sharum shaneng. Ha kawei ka sngi Ïew Bah Sohra, ka Nabon Sawian bad ka paralok jong ka ki la ïaleit ïew lang bad ynda ki la ïapoi lang ha station, kumno re kumno ki la ïakynduh dngung ïa ka Tngen Dkhar, ka kmie jong ka Nabon Sawian. Ka Tngen Dkhar kum ka kmie ka la kynrup pum bad ka la kdup, ka la doh, ka la dait ïa ka Nabon Sawian kumba ka da ïeit thep mynsiem eh ba kam ïakynduh shuh la katto katne taïew. Ka kmie ka la kren ïeit kren thoiñ kumba ka da ïeit ïa ka bad kiba sngap ki la ong ba wat lada theh um ha ka kriah ruh kan ym jaw shuh shabar. Namar kita ki ktien ïeit bad ki ktien jali jaum kaba ka Kong Tngen ka la kren ïa ka Nabon Sawian. Kata ka jingnang ban leh ïeit kren ïeit ka la shoh tyndep noh lin ïa ka Nabon Sawian bad ba ka Nabon ka la shu kem jingïeit hangta hangta hi kat haduh ba ka la klet noh ïa ka thma shi khun shi kmie kaba la ïapoi haduh ka ïing lieh ïing saw jong u Syiem ka Hima Sohra. Bad hangta la ong ba ka Tngen ka la ong ïa la ka khun ka Nabon Sawian ba kan leit sah miet noh shi miet bad ba kan sa wan phai lashai mynstep sha ïing mission. Bad ka la ong ruh ha ka paralok jong ka ba kan pynïathuh lem ïa i Mem Lewis ba ka Nabon ka la leit sah miet ha ïing bad la ka jong ka kmie. Kaba phylla ka long ba ka Nabon Sawian ka la liat lor ha ki ktien khroh kiba bang bad ba thiang jong ka tngen bad ka nabon ka la kohnguh katba ong ka kmie kaba la shu sngewdei lut. Ym don jinglait shuh haei haei ruh, kumta ka nabon ka la bud noh ha kti ha kjat ïa la ka kmie bad la ïakhlad noh bad la ki paralok kiba ka la ïawan lang. Ki para shnong para thaw ki la ïalyngngoh hi ngaiñ haba ka thma kaba dang don tang kumba ar bnai ei ei, hynrei mynta ki la ïakren tohhoh kumba ym don ei ei. Kane ka la pynlyngngoh ïa kiba bun balang ha lynti ïaid haduh ban da poi ha ïing ruh ym don ei ei ka jingsngewpher. Ynda la poi ha ïing ruh kam don satia kano kano kaba i shongpher, hynrei ynda la kham miet la ïoh khubor ba ka nabon kan leit ban sah miet bad ka kmie ïeit jong ka bad ba ka da kwah eh ruh ban ïohi ïa ka. Ka nabon ruh ka la pdiang hun mynsiem ba ka dei shisha ka kmie ïeit, ka kwah ban ïohi ïa ka namar la kham slem kam ju ïohi shuh ïa ka. Bad kumta la ong mar syn ïaleit ka nabon sha ïing jong i mei ïeit, ka tngen ka la lum ïa ka urgent meeting ban ïakren halor ka kam jong ka nabon namar ba ha kata ka miet ka nabon ka don ha ïing jong i mei ïeit. Ha kata ka miet ki la ïalum kur bad ki la ïashim ïa ka rai ba ym dei ban shah shuh ba kan leit phai sha ïing mission bad ba ka la dei ban shu set khop ïa ka, kan ym ïoh lad shuh ban phet rieh kumba ka la leh mynshuwa. Ha ka step ba ka nabon ka la leit sha ka ïing jong ka kmie kaba kha ïa ka, hynrei mar ïarung khlem poi pyrkhat ka la shah kem noh bad khlem ailad ban ïakren bad no bad no ruh bad la ïalam noh ïa ka sha ka kamra ban set slung. Ka nabon ka la kyndit thret balei ba ka la kum leh bieit ban wan bud ïa ka kmie kumba shu wan aiti hi ïa lade ban shah set slung ha ka sien kaba ar. Hangta ka la sngewthuh pleng kata ka jingleh ïeit ka kmie ha ïew Bah Sohra ka dei ka plan ban pynngat ïa ka ha ka shrip kaba ki la pynkhreh lypa. Hangne ka la sngewthuh ïa ka ktien khroh jong ka kmie. Ka kut rkhar baroh kawei la ong ba ka la ïakut bad dei ban shu pynïap noh ïa ka namar ba ka nabon ka la shet shukor ïa la ka kur ka jait ba ka la kham ïeit ïa ki missionary ban ïa ka kur ne ïa la ka doh ka snam. Kham hadien ki la shem jingeh ban pynïap im im peit peit ïa la ka jong ka doh ka snam, ïoh ba kan wan hap ka trdut ka smeh ha ka kur ne ïoh ba kin shah bishar ha ki bor syiem ba ki dei ki nongpynïap briew. Kumta ki la ïakut ban shu pynphet noh sha dkhar ba kan ym ïoh lad shuh ban ïakynduh ïa ki missionary. Bad ki la pynbeit ruh ban leit ïalam noh ïa ka marmar khnang ba kin ym lap kino kino ki jingpynwit. Ka nabon haba ka la ïohsngew ba ki la thmu ban pynphet noh ïa ka sha dkhar, kumta ha kata hi ka miet la ong ba ka la ud bad ka la leh kumba ka shitom jur. Ki la mut ban rah ïa ka da ka bor hynrei ka la ong ba ap shi sngi ar sngi ba kan da lah ban ïaid hi da ka kjat. Kumta la ong ba kim banse ban ap sa shi sngi ar sngi haduh ba ka nabon kan da lah ban ïaid. Ha kawei pat ka liang ka Mem Lewis haba ka la ïoh jingtip na ki paralok ba ïaleit ïew lang ba ka nabon Sawian ka la leit bud ïa ka kmie jong ka sha shnong jong ka, ka la sngewsih kthang eh ba balei ka nabon ka la leh bieit haduh katta katta ha kaba ka kam set byndi ïa ka kam pat khuid ka la da kloi ban leit sha ïing jong ka kmie. Bad ba ka la ong a ka khynnah bapli ka la ngat ha ka jingriam kaba kham sniew ban ïa kaba mynshuwa. Kumta la ong ba ka la phah briew marmar sha Mawmluh ban leit sngap tuh kaei kaba la jia ïa ka nabon. Ka Mem Lewis ka la ïoh jingtip ba ka kur dkhar kan pynphet noh ïa ka sha ri dkhar. Mar kumta hi ka la thoh sha u Colonel Lester, u political agent jong ka British East India Company kaba don ha Sohra ban thaw lad ban ïarap ban pynlait im ïa ka nabon Sawian kaba la shah set byndi ha ïing jong ka da ka kur dkhar. U Colonel Lester u la phah da u Laithat ba un leit ban ïarap ban pynlait noh ïa ka nabon Sawian na kaba shah set byndi. Ka la mih ka jingïasait nia kaba jur bha hapdeng ka kur dkhar bad u Laithat. Kur dkhar ka la sdang ban pyneh ban pyni bor ba ki lah ban leh katba ki mon ïa la ka doh ka snam. U Laithat u la pyneh hi triang ba u la wan hangne da ka hukum u Colonel Lester, u political agent jong ka British East India Company. Bad u la ong lada phim sngap ngan leit noh bad ngan report ïa ka kam kumba ka long. Hadien kata ki don kiba la sngewthuh ba ka kam kan kham long kaba eh lada poi shaduh uta u pud. Kumta kim banse ban hap ban pynjem. Kumta la wanrah ïa ka nabon Sawian ha khmat jong u Laithat bad u la kylli ïa ka nabon Sawian la ka kwah ban sah bad la ka kmie ne ban leit sah sha ïing mission. Kumba ju long ha ki por ba la dep, ka nabon Sawian ka la jubab ba ka shu wan sahkai tang shi miet ha ïing, hynrei ki la set noh ïa ka hapoh ka kamra bad ba kam lah shuh ban mih ban leit phai sha ïing mission. Ka nabon ka la jubab shai ba ka la sah la kham slem ha ïing mission bad ba ka kwah ban leit phai sha ïing mission. Kumta u Laithat u la pynbna ba ka nabon ka dei ban leit phai noh sha ïing mission kumba ka ju sah ha ka ïing mission. Kumta la ong ba ka kur dkhar ruh kam nud shuh ban ong ei ei namar ba ka jingset byndi ïa ka ruh kam don nongrim haei haei ruh em. Kumta u lai thad u lai lam noh ïa ka na Bonsawian sha ïing mission ha Nongsawlia. Ka Mem Lewis ka la sngewsih eh ba ka na Bonsawian la leh bieit palat. Haba ka dang mynno ka la mad jingeh bad ba ka la kohnguh biang ban leit sha ïing. Ka Mem Lewis ka la ong ïa ka na Bon, balei ba ka la leh bieit haduh katne katne ba ka shu shah pynbieit ruh kam sngewthuh. Ka jinglui lui ne ka jingleh bieit jong ka kam pynshitom tang ïa ka, hynrei ka pynduh thiah bad ka pynshitom ïa kiwei ruh. Ka Mem ka la ïasyllok ïa ka na Bonsawian ba kan long noh kaba sian nangne shakhmat khnang ba kan ym mad shuh ïa ki jingeh kumba la jia ïa ka ha ki arsien arwat. Te katto ngi la poi sha ba kut jong kane ka khana, lada phi sngewtynnat sngewbha sa share, like bad kumjuh ruh wat nym klet ban comment kumno phi sngew halor jong kane ka khana. Tad haduh ba ngin ïashem pat ha kawei ka video, khublei shibun ïa phi baroh.